jingpule na kitab Banyngkong jong ki Syiem, ka lynnong kaba 12, ka dkhot 26 haduh 32, ka lynnong ba 13, ka dkhot 33 haduh ba 34. Jeroboam u la ong ha la ka dohnud, mynta ka jingsynshar kan phai kylla sha ka ïing u Dabid, lada une u paid bynriew u leit kiew ban tyrwa jingkñia ha ka ïing U Trai ha Jerusalem. Te ka dohnud jong une u paid bynriew kan sa phai biang sha u kynrad jong ki, sha u Rehoboam, u syiem ka Judah. Kin pynïap ïa nga bad kin leit phai sha u Rehoboam, u syiem ka Judah. Kumta u syiem u la wad jingmut bad u la thaw ar tylli ki khun masi bad da ka ksiar. Bad u la ong ha ki paidbah, phi la leit kiew sha Jerusalem baroh shi katta, ha khmih ki blei jong phi ko Israel, kiba la wan ïalam ïa phi na ri Ijipt. Te u la buh ïa uwei ha Bethel bad ïa uwei pat ha Dan. Kane ka jingleh ka la long ka pop, naba ki briew ki la leit sha uta u khun masi uba ha Bethel bad sha uwei pat uba haduh ha Dan. U la trei ruh ki duwan ha ki jaka kynjang bad u la thung ki lyngdoh ki bym dei na ka jait ki Lebi. Nangta u Jeroboam u la buh kawei ka jingkhawai niam ha ka sngi kaba 15 jong u bnai uba phra, kaba kum ka jingkhawai niam kaba ha Judah, bad u la tyrwa jingkñia halor ka duwan. Kumne u la leh ha Bethel da kaba kñia ha ki khun masi ba u la thaw, bad u la buh ha Bethel ïa ki lyngdoh jong ki jaka ba kynjang ba u la seng. Hadien kane ka jingjaw Jeroboam um shym phai dien satia na ka lynti bymman jong u, hynrei u la nang ïai thung lyngdoh na ka bynta ki jaka kynjang na pdeng ki paidbah. Kat ïa kiba kwah u la pynkyntang ban long ki lyngdoh na ka bynta ki jaka kynjang. Bad kane ka la long ka pop ïa ka ïing ka sem u Jeroboam, kat haduh ba ynda pyndam ïa ka bad pynjot ïa ka thiaw na sla pyrthei. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 106. A Trai, to kynmaw ïa nga da kata ka jingïeit kaba me pyni ha la ki paid. Kum ki kpa tymmen jong ngi, ngi la leh pop, ngi la leh bymman, ki kam jong ngi ki long kiba sniew, ki kpa jong ngi mynba ki la don ha ri Ijipt kim shym sngewthuh ïa ka jingmut ki kam phylla jong me. A Trai, to kynmaw ïa nga da kata ka jingïeit kaba me pyni ha la ki paid. Ki la thaw ïa u khun masi ha Horeb, bad ki la mane ïa ka dur ba da ka nar. Ki la ïa plie ïa ka burom jong ki na ka bynta ka dur masi ba bam phlang. A Trai, to kynmaw ïa nga da kata ka jingïeit kaba me pyni ha la ki paid. Ki la klet ïa U Blei uba la long u nongpynim jong ki, uba la leh kat kiba kita ki kam ba ha Ijipt, kat kita ki kam ba phylla ha ri u Ham, kat kita ki kam ba sngewphieng ha ka duriaw ba saw. A Trai, to kynmaw ïa nga da kata ka jingïeit kaba me pyni ha la ki paid. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 10. Ha kito ki sngi mynba u paidbah blim u la ïawan lang biang bad kim shym don ei ei ban bam, U Jisu u la khot sha lade ïa la ki synran bad u la ong ha ki, nga sngewsynei ïa une u paidbah, namar ki la ïadon bad nga la lai sngi mynta, bad kim don ei ei ban bam, bad lada ngan phah jingit ïa ki sha ïing, kin ïap tyrsaw ha lynti, namar don na ki kiba la wan na jngai. Te ki synran jong u ki la ong ha u, mano ba lah ban bsa ïa kine ki briew da u kpu hangne ha ri kynjah? U la kylli ïa ki, katno tylli ki kpu phi don? Ki la jubab, hynñiew tylli. Te u la hun ïa ki paidbah, u la hukum ïa ki paidbah ban shong ha madan. Bad u la shim ïa ki hynñiew tylli ki kpu, bad ynda u la dep ainguh, u la kdiah ïa ki, bad u la ai ïa ki ha la ki synran ban sam ha u paidbah. Bad ki la sam ïa ki ha u paidbah. Bad ki la don bad ki katto katne ki dohkha rit. Bad ynda u la kyrkhu ïa ki, u la hukum ba yn sam ïa kine ruh ha ki. Kumta ki la bam, bad ki la kdang, bad ki la khar ïa ki lyngkhot lyngkhai kiba tam, hynñiew shang pura. Bad la don kumba 4000 ngut ki briew. Te u la phah noh ïa ki, bad shisyndon u la kiew ha ka lieng bad ki synran jong u, bad u la leit sha ka thaiñ Dalmanutha. Ka Gospel jong U Trai.